Ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shna ngalalet but slam ngalaja mentang ngawan pai syakini kisurok ba Ikong Gweneth Alicia Mawlong iway na kikaitor bala ibaha na kanilang jalami kaya ibala penmi ya kawe ke Jingrwai khasi ha ka music video ya ka bail ai kerteng ri Lyoh ya kani ke Jingrwai kong Gweneth ila Thoh men ba ila let yo kijat sora kat bai dang pulut ya kisngi kipor ba idang sakai bat ihinmen jong i ha kani ke Shnong ka papau nam ha ka Jingdon jong ki jaka jingok ka perthai ka Jingrwai ri Lyoh ka de Jingrwai ka bening kong bai kong Gweneth in penmi ha ka music video nalor pe ide iwe na kinong rwai ibaju smart ban rwai ki Jingrwai ha ka ketian pareng nalor ka Thoh iki ketien bat ban thau ya ki sor Jingrwai kong Gweneth nadu ka por bi dang khna ji sotanat ru ban Thoh iki poetry ya ka bai la penmi ha ka International Library of Poetry ha ka ri America bat yo khusnam na mar ka ni ka jing 3 minute jong i om takata ila yo alat ban let pen pa ka sub Thoh poetry jong i ha Florida ha ri Wales ha ka ri United Kingdom bat ha ka ri Ireland ha kisnam ki ba menshua Jing kan ut kiwado hangat kiwan pensyo habang awan pai syarih Lyoh Gat no i hun ban kmi Gong jing jatan Ya do no balapan Tang hang ni kengan yo Ngan yai rai yai ro Mentang awan pai Mentang awan pai syarih Lyoh
si jonga